Bapinyo ia ki kubor man lagas ni warklet ban subscribe ya kana ka channel kana kicha. Bonangi ngelak kende hir banyo no ya usnem ubat mai. Usnem uba kibabun nangi ngelak mi lenti usnem jong kijing kermen bat kijing kerku. Khamtam haba ngelamat ya usnem arajar arpuar usnem jong kijing hiran kikamai kikaji kajing hiar kikam kijam khamtam lei hadin bangelamat ya kapakhang dam arsnem kenti kata hausnem araja arpo bol araja arpuwe na kadau gajing sapyang ukyang jingpang coronavirus keleng kiri kijaka haka pertai. Na kaliang ka kunhun jongi kana kitiar ngilayo kalat banya kendu bat kikato kanengut kinongsong dukan hayo step nongpo bat hayo umsning ha kalai phuai tarik uno pra arajar arpuar kabadai kasngi kabakhadu jong une usnem ban keli perthau ya kijinglong jingman kayo kahat une usnem kublei phi borong ipyang subhai phi sajisen pat sakana ka channel jongi kana katiar enta kasni kadai kalai phuai tarik uno pra arajar arpuar menta kasni kadai kasngi kaba khadu jong ne usnem arajar arpuar menta kasngi ngidon ngiwan ban jurep ha artli giyo kata kadai ha nongpo bat ha umsning bat ha kayo umsning hoi wala da kamdei kayo nongpo andre kadan ka yo step ka ba lakhot ya ta kayo ko bala jupelong ban kasngi menem step ngilawan ban jurep ha katai kayo ha ka bedei bat kayo ka hat lane ka jinglong jong kayo ka hat menta kasngi ka badei kasngi ka bakhadu jong ne usnem arhajar arpuar bat menta ka janmit pat ngilapoi ha kane kayo umsning ka badei kasngi yo umsning ngelawan ban ya kendu bat ki kato kane ki nongsong yo ki nonglej jinglej ban keli pertheu ha ka dei bat ka yo ka hat katkum ka jing pen pau jong ki pajba jong ki art li ki yo le thu angi ba ki yo ki khambiang ha ka yo Christmas ban ya compare lane ban ya nujor bat mata kasngi kayo hi khamla ha ka yo Christmas hoi walada araja arpuar hapring shibun ki jing e lane hapring ka jing hiran jong ka perthei ha ki kamai ka ji ha ki kam ki jam henry da kamen sim ka ba sokumen pada ki jingkermen ki khimi lenti ba hawarja arplai kayo ka hatla ne ki kam ki jam kinlong kum baju long haki we pat kisnem hoj kumbangila tip kumbangila asaki arja ar kadai ka usnem uba ka parthai bra we ka hiran bat khamtam ha kana ka jaka jungi ha kana ka jala ka jungi ka hiran hadu kata namar ka jingwan lengshop une coronavirus arsnem lenter nakadaw ka jing pakhang snong te ka jingkermen ka joki kalong ban namta desnem arajar fly ban biang ka kamai gaji kam kijam te aling ngiyo banya pe ngiyo banya keli yakini faiba jong artli kini jaka hayo nongpo bat hayo musning Bun na kinongsong dukan kinong dijing di kilapan pau ba usnem arhajar arpuar udai sisa usnem jong kajing yaksaj ha ka kamai ka kaji namar kajing hiar kiyo kihat bat kumbalong ha ka nei ka sngiru kayo kamda songsit baha bat bun ke bapan pau ba ka kham songsit ha kayo Christmas ka baladep ban ya ka ba mata ka sngi tongini sangap khandiat ya kajing ya kran jongi bat kinongsong yo ki ba song hayo step nokpo con get thua lano jok fikir kila do bak hamut bade la marungkang cukring mujong mbir nongkrak entah ya te phi chong dukan pianis ya tu bedang tikini ki kai le phi kum no kong le no hap pedam le bungkit hap kit tamre bungkit le no ke kiba wan thil lano wan ke bungkit la mairang la ano stoy ya tila po smith la juai wan gitu kan la nambar jela eki buat maret ke tang la tang sngo kumno sngo pi ka jo ka hat kong tas por de na jo ki te kumadai mta kasi de ka lai phui torik ma kasi ka bakhadu chong usnem sa te kumno perkhat philana expect pi ha ka ba house number thamai ma
ta jo banwan la jo la step la jo phi ga jo ka sngi ka usnem batmai kumna perkhat phi usnem mai de kermen hi bahai kas ke jo ma ni usnem bala dep ke duna jo ba kumna ka long ka yo ka hat te kumbade la sai ka de usnem thamai tingi iba ka thnam ba ka yo ka e ka ji perkhat phi ka to ka ne ka yo ka long hat ba long ki si ba da nang khambiang ke yo Christmas season ha yo New Year tanta si ani jika ja long yo long hap la te kumba ngong mane bam ta kasngi ka ba khadu jong ne snam arajar ar te baro shi snam lanter kumdo phi sngaw ha ka bai de bat ka yo ka hat ka biang la ne ka long kumdo ka yo ka hat ni bala dap to bunai biang he ba ta pat Duna kai ga jing kerman ga jong phi mo ga jing ka expect jong phi nam taw snam araja ar pulai mar jar pulai ke kwa no ban biang dan biang ka mai ga ji kibe kwa no ban long no long swa ke sai lo Hadin bagi layo banja kran bat ki kato kanai kinong song dukan hanong po na kaliang ka kanhun jangi ha kapor janmet ngilaki upat sayo umsning manlik sakhi ya kayo ka badai menta kasngi ha ga jigi kran bat ki kato kanai ngot kinong song dukan ha kanai kayo magiru kilapan pau kumjuhi Plan jenda nakatahi penginya imsuk mansuk mah iwan yo bet ngai barago iwan kai ga jinga per kayo Christmas bat ka yo New Year kano ka yo ka bakam klan ka plan ka yo Christmas sibon ku ba Christmas tani ye dei ding dei bas pang alu pan to ku ble sibon ma dan bok pila di bat usnem thamai basuk ki makang Belum malah kambiang ka yo New Year lane yo Christmas kalau yuk Christmas pak kamduna dai umi ngin dai nujor arja arpuar ban arja arplai se kandan sipun ke jinga per bat ka e ka jingkermen jung pi arja arplai kermen rumah kanya teh ya kebat sawan dan ngomlak dan kermen ban baha mah orang baik kermen là nhựa terus nem mai sah mai wo si sok ha mai cái gì ta ku ble sipun he ka por jung pi mah dan bok pila di sem thamai basuk ma ba na bon dai ka kam klan ka yo Christmas ban ya ka ne ka yo New Year te kumbalong mentakasi ka de ka singi ka bakhadu jung nem arhajar arpar dai te ka e ka jingkermen jung pi arhajar arpulai pat ma hak be de pat ka yo ka hat kham tam ma awal mai yang ya kermen katakan wan timbah kedai tak te kubli sibon mah ngi kermen ba kayo ka hat ha arhajar arpulai kan biang mah ladangin ya compare wana arhajar arpuar ka perthai kayo ka hat kala akhiran ado kata te kubli sibon sem thamai basuk epi mah perlok poro katu ngila poi saka bukut jong kaneka video ka ba ngi penmi menta kasngi te nginget pi pidap ta jingkemen haba pilayo ban page yang saya sin pat lengba kaneka channel jungi lengba kini video ke bangi peni happy menta kasngi te tat ondang ngila ya sempat hakawai pat ka video hakawai pat kasngi lengba kaneka channel jungi yai up yangi bat kersan ya kaneka channel ka jungi bat ngi ai khuble sem thamai basuk ba kmen yepi ngi skam moble unkur khu kodo hagi kam ki jam bahon usnam arhajar arplai undong usnam jong ka jikur khu yapi baro khuble shibon khuble shajar